Ka Joint Action Committee kaba kynthup ïa ki katto katne ki kynhun kiba pyrshah ïa ka jingpynkut ïa ka tamasa Cherry Blossom ha ka Sngi U Blei, ka la pynlong da ka jingïalang bad ki kynhun seng balang bapher bapher ha ka 8 tarik u Naiwieng 2023, ban ïa mer jingmut ha kaba ïadei bad kane ka jingpynkut ïa kane ka tamasa ha ka 19 tarik u Naiwieng 2023, kaba hap ha ka Sngi U Blei. Na ka liang jong u Bah BG Lyngdoh, u chairman ka komiti, u la ong ba ka rai kaba mih na kane ka jingïalang ka long ba kan sa pynlong da ka jingïalang paidbah ha ka 10 tarik u Naiwieng ha Ïew Bhoirymbong halor kane ka mat, bad u la wer ïa ki paidbah nongshong shnong kiba don ïa ka jingkitkhlieh ba kin ïa wan sha katei ka jingïalang ban ai mynsiem. Kaba ngi na ka liang ka JAC hi ngi khlem pat la shongthait halor ban pyrshah ïa katei ka 19 tarik kaba hap ha ka Sngi U Blei. Te hooid ngi na liang ka JAC ngim don kata ka jingpyrshah ïa kane ka Cherry Blossom, hynrei thik beit tang katei ka sngi pynkut, ha kaba kum ki riewngeit Khristan hi baroh ki burom ïa katei ka Sngi U Blei. Te ha kane ka janmiet kaba mynta, kaei kaba ngi la ïoh ban ïa pynbeit na ka liang ka JAC ka long ba ngi la ïa mer jingmut, ba ngi la ïa rai ruh kawei ha kaba ngin pynlong noh da ka public meeting lane ka jingïalang paidbah kaba sa long ha ka 10 tarik mynta u bnai 2023, ha ka por ka 2 baje shiteng sngi, hangtei hapoh Ïew Bhoirymbong. Te kumta na ka liang ka JAC ka khot ka wer ïa baroh ki paidbah jong ka them Ri Bhoi kiba don ka jingsngewkhia halor kane ka bynta. Te phi lah ban ïa wan ban ïa ai mynsiem lang ha katei ka sngi. Te ngim la jer kyrteng ïa ino ino ruh, ki kynhun seng bhalang kiba pher bapher, ki riew shimet, kino kino kiba don ka mynsiem jong ka jingsngewkhia, ki lah ban ïa wan ban ai mynsiem lang ïa ngi ha katei ka sngi 10 tarik u bnai ba mynta hi 2023, ha ka por 12 baje shiteng sngi hangtei hapoh Ïew Bhoirymbong. Te kumta ngi na ka liang ka JAC ngin pynlong ïa katei ka jingïalang paidbah da kaba jai jai hi kum ka dak ka jingpyrshah ïa ka sorkar hi baroh kawei, ïa ka jingbym sngap ïa ka jingud ka jingnam ka jong ngi, ïa ka jingbym patiaw jong kane ka sorkar. Te ngi na ka liang ka JAC ngin pyni kum kata ka dak ïa kaba ngin pyrshah beit hi ïa katei ka 19 tarik ka sngi ban pynkut ïa ka Cherry Blossom.